Ka seng jong kibriu kibaduna hakit khotmet hapo ka chatri jong ka khasi Disable Association menta ka singi thoding ka arphoi tarik unai tung rajar apholai kilawan bani kandu yu menteri katanat social welfare uba polengdo bani kran halor kimat jing dawa baru halor ka jing e jong kibriu badon jinduna hakit khotmet baki kandu bat kilai tiru ya kadar khas habai kran bakino tho kubor presiden jong ka seng uba starwin karjana ulong bakilabu kato ka ne kimat ki jura bandawa na ka sarkar bakade ban pens kemno ekibreu kibaduna de khotmet hapo ka thup jong ka group di baru ban kam kerpang nakamta kibreu kibadon ka jinduna ki de khotmet nakaleng ka seng ka kanturu e ka sarkar bakan thung wei ubreu banlong u de khot hapo ka MPSC barka DSC uban pej ha ka bayde bakayu kam yu jam nakabanta kibaduna de khotmet baru ban pentip nakamta ki kam ke balamang ye kibaduna de khotmet shoban pelai ye ka MPSC barka DSC kabaningkong kabangingawan kendu menta bat Minister of Social Affairs kalong ba niwan ay kanika mat jindawa kabang li kren na kapor sa kapor te kadadu menta ba ka sarkar kampat pentri kami te kabaningkong na kiniki mat jindawa kalong ba ngikirpat ya ka sarkar ba nakamta gini kibri kibdan juduna dokument ki batre ministerul haki department baker jong sarkar jilla bad bake laknuk nuk sarkar ka devan regularization eki kum ki permanent post ha ka group D kata kawi ka pon minkong ka pon ka baar kalong bangi kerpat eki sarkar ba ka devan peniyaj da ka special recruitment drive ha ka bede nakamta ki bri kibdan juduna dokument ki ba tre ki office sarkar baper lada ki tu ki nong lada ki tu ki bri kibdan juduna dokument ki klat no lane ki resign na kakam te kabalai kalong ba katkum ka RPWD Act Hajar kan riu ka chapter 6 ka section lai pulai ka clause we du lai ka ong ba ngikirpat ya ka sarkar ba ka dewan thung be yu ne member we MPSC but we DSC na kamentaban pe ya ka jing yo kam yo jam na kamenta kibri kibran juduna komet bat ba ban identify lupa ro ya ki push shua ban pelat chaka MPSC ba DSC te ka basau kolong ba ngikirpat ya ka sarkar ba kadai ban bha bet santali ki sit kum kat kum kan notification bala penmi da ka education department haka hakasnem araja khat nyau bat kani kamlong renti ya kini ki school ki jaka IJ hikai jong ka sarkar nak takada ngasu ai nuksa kibran juduna komer ki bapule lek pule nursing lek pule engineer lek pule kano galan befer kala lamang 100% katba what 1% rukimai hadu menta ka batre kam ha de tangka ITI ne lek ki department kamut kam don satia kanika kam tri kam satia kanika bah 100% ha kini ki school bat ki institution jo ka sarkar teng kabasan ni kerpat ri ka sarkar ba kadiban thungi kini ki sign language interpreter habaro kini ki function meeting emergencies but hakani ki kini ki office ki ba kibri kibran juduna donet ki le yakandu ngan chu ai nuksa teng kibri kibran juduna donet ki bam yo smo ber ki bam nang kren ki le don kam kum ha office jong ka commissioner for person with disabilities kum ha po social welfare ha po child development project officer kum DC office lada kitu kibri kim nang kren kim yo sngo lada kim don kinong penkelaktin ya ki kasib jing ya ki ru ban yo ya kino ki ba ki jiman toy ki bedai bat ka jing don kam jo ki ba ka sarkar ka diban thung yi kini ki no hikai special educator habaro ki blok jong ka jalla Meghalaya kata ya ki ba hikai ya ki ba duna ka bor yo sngo ki ba hikai ki duna ka bor yo I bat ki ba duna ka bor perkhat te kat adu menta ka sarkar kadang thung teng ngacu ai nuksa kum ka blok mau plang na ka blok melim na blok nusla kam judon berolai teliki tikiri kini hikai kidon tang ki ba hikai ya ka khli lani ka khamat lani ka skor lani ka kumta tertel tengi kwa ya sarkar ba ka diban thungi kini kilai teliki tri ki kategori khanang ba kibri kibran juduna de konmen kin yo ya ka ji hikai nadu dang rit hadu ba kat nang ya kasnem jongki te hakaji kren jongi bat minister te uang ba ya kani tengin sara haka kabinet bat sapha ru ya ka list jongki ne ki ministerul baper ki batre ya ki office sarkar baper sapha ya ka list jongki sa ka office commissioner for person with disabilities bakan penpoi sa minister in charge of social welfare ni kwa bakan pele exam special recruitment tang
ya kibri pra geduna do khatmet bangin yo ya kato kapus ke tenga cu ai nuksa subu ladanga nga 3LD bentang pas DSC nga ngayali exam sa ka head department te kamut ladanga 3 ya po district nga late no saya di pena ngikwa ya kato kapus ko bangala risan mga kamut nyin tap hi da kibri juduna do khatmet ke nyin pele da exam ke hakbiade bat kan ka jing dawa jingi long katkum ka RPWD ak arja kan riu te kala kedau ba ni dawa ya sarkar ba kadai bantung wei umembar HDSC bat MPSC Bari na kanhun jong pi hoi wei na kibri ni na social welfare na kanhun jong pi hoi na badani gijing dunat khatmat long bantung wei ubri ubri jiduna do khatmet habaro ki DSC bat MPSC ba unpit ya kajing yo kam yo jam jo kibri jiduna do khatmet bat ba unpit ru kumno ban mang ya kani kapus na kamta kitu kibri jiduna do khatmet kai namar teng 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 kano siliang kani kajing yo kam le sela ban ong yo kam tang OH ne BI ne HI tingi kwa lada don ki membarang to kitip ken itu kategori BIHI ula ne menteri ya kani kam te kata kan kajing te ni kirpa di sarkar long da kumno kidan tum ta hapo san phangut ye te kat kumelayo jing ken mangi hapo ke jela megalaya te ni kwa ya ki ba atrai kat nusnam frai gile ki master role bil atrai kat nusnam kidon ki bala trei kat nus hadu lai pausnem ro kidon ki bala trei no lai sente nyem ong ya kita tingi kwa ba sarkar hadu mentah le si hadu mentah kan ai kan regularization ya ki kan kum ki permanent post hakrup di kin yakini ki master role ki bateri hagi pet nan bakal ten kidon ki bampat rekam ru nadu kasnem arhajar khasan ru ka bala penmi da sarkar ka minit ke bangi kren kala ai kopi singiru ki ong bangin sale andre hadu mentaro kampat le telong kumtangi kajiwan ni kendu jongi ya iba polling do mentaka kenti te iong ba na ngadang dei minister ba thamai ta ka sarkar ba thamai te ka ei ka ba kadon kam te ngin le ya ka badon kam kat kum ka dei ka bha ji ki bri ki judua kumet ta bang ngikirmen ba ka ni ka sarkar ka ba thamai le se kala ban le ki ei ki ba bhana banta ka bha ka miat ji ki bri ki judua ki pok jela